Nagaliang ka Balang U Blei Nongthymmai Pohkseh Shillong Ngi Blei Ngi Pdiang Sngewbha pi kiparab ngeit baroh kiparalok Kristan bat kibampat long Kristan rukum jo syagani ka online service hagani ka step sngi utrai ka bamenta ka sngi Ngi Blei ia pi haga kertang bathyang tam jong utrai padong penemba ia jongi Yesus Kristus ngaduai bo Blei uni aban kerkhu yangi lingba ka jing syem bentalang haga bangin ai ka jing syakri utrai Tengin yo banya syakmat ya gani ke jasang lang ka jungi hagani ka por daga bangin yo banya so lang badong ruasya mensim ya ka jing ruai ka bandreu spa prapuar ka jing ruai ka bandreu spa prapuar ngas ngobha ban khot ya git khot jong ka worship team banyalam ya gani ka jing ruai Jing im na king ban yo khoi sharish nong reng ki kherdop da mau len nai kien prianga la kil o bar ben ki ka dum nam tien e ngan nom khnyum u kap ten jong ka du riao u don bat nga na nang king Kido pensyat kenting Nanang yai king batu kap temleng Syaka yin suka mensim Ki yong basyo kei kire Jingkyrkhu Nam Tieng Ei Nam Arshen Nam Poi Da Jing Suk Hakat Liem Leng Hagilum Kapuram Syajong La Siêu Phá Utrai Kim Shom Tê nông bạc bom chiêu cút ca mình xiêm jong nga Ta yên xiêm la phân khre cha nai bom chiêu cút ngan shong suk jai La ca liêng nga kinh ha ban da boi shisha Nga nang kinh mình ta la ca liêng La kỳ đâu pensyat kenting Nanang yai king batu kap temleng Syaka yin suka mensim Ki yong basyo kei kibe Upertat Triem Jingkyrkhu Nam Tieng Ei Nam Arshen Nam Poi Da Jing Suk Hakat Liem Leng Jing Yu Bat Ki Jingkyrkhu Slai Jing Jin Jat Perthe Lawai Ka ang khor ngan Pynkhiah no hakat lieng reng Ki angel lem bat ki riu khôi nhiên rai lang ha jing lại nuôi Om jiu kun nhiên lòng rừng kat bat u xiêm reng Na kinh mình ta la ta lieng A ki đâu pensyat kenting Nanang yai king batu kap temleng Syaka yin suka mensim
hagan ko por ngin pai shau blei hagi jing duai tengah khot lang ngi bangin duai na ka banta ki para bangai ki bai kendo ye ki jing pang ki jing stom ki para bangai ki bara na pedang ki jing sngosi ba ki jing khuslai lemba ka jing ban jong ka jing sitom sipa bar ka jing dok jing kerdo bar ka jo ko por ki donru ki yeng ki sam jong ki para bangai ki bala do no ye ki ba ye ki ba thon ki jong ki ngin duai bo blei uni snei ban Pynkhiah na ka banta jong ki bad bo blei ling bad omen sim bo khoi jong unyo ban pan tengen ya ki yeng ki sam jong ki to ki be kendo i ki jing jai ba sngosi te ha ga jo ko por ngin yo ro ban duai bo blei unyo ban long ringkat lembat ngi ling ba jong ni ka jing shakri ha ga bangin sio sngo i ka khubor jing ruai bad kum joro i ka khubor ka ktien ga jo blei ba kini ki jing shakri kin long ki bo trai u kerkhu ba kan wan lam i ki jing kerkhu ha pedang jing i baroh ki bi sngo bat ki bi ban shakri u trai ling ba ka jing ruai bat ling ba ka ktien ka jong blei te ha ga ni ko por ngin yo ban ya bolang ha ki jing duai ngi wan hajan jong me sachi sen pat au blei bat kupa jing u babneng ngi wan ban ai ngo ye me ba melong u blei u ba don bor bat u blei u ba kraw bor ngi ai ngo ye me ba dan ha ga khat ban me sen shar bat ma mele eki baroh khoj atrai kat bakum kamon ka ba khoj ka jong me bat ngi ai ngo ru ablei ba ki eki baroh ki ba ja ha ga jing em ga jingi kem ja khlem ka jing tip ka jong me ha ga ni ka por atrai ngi ai ngo me ye kan ga lat ka ba kodor ka ba me mal ai ngi bangin yo bangin wan chika khat jong ga jing isnei bangin yo ban bu ha ga jing duai na kam ta ki par ngai ki baran pen ga jing pang ba ga jing stom kom ta atrai ngi duai ha ga ni ka por ba man isnei ban Pynkhiah na kam ta jong ki la ka long ka no ma ka jing stom ka ba ki ki kendu atrai me tip atrai ka jidon kam ka jong ki banga nget banga duai bar ka jingjam snam ka jong trai Jisu an Pynkhiah ki banga duai kan ablei ba men ban kner ka sangti ka ba khlan bor ka jome ba men ban serpai serpot ba men nyat no i ka jing pang ba jing stom baroh na ka met ka jong ki bagian la ban yo mat pat sachi sen ya ki jing ko Jingkyrkhu ha ki khot met ki jong ki dan ka por atrai ki para ngai ki be kendo i ka jing sngosi jong ni ka jing em ki ba jenjar ki ba khuslai nga duai ka jing suk ka jong blei ka ba palat ki jing sampang baroh bagan rijai-jai ye ki do not bar ka jing mot jing parkhat ki jong ki hau Kris Jisu ki dan ruah ka ne ka por ki be kendo ki jing sngosi ling ba ka jing do no ki ba ye ki ba thon ki jong ki ha ke ni ki khnet tali ki ski ki tayo ba ki banai ki bla let no atrai nga duai ka ba me man pentengan ni ki ba men sim ba kho jome un long hasanda e jong ki ha ka ba kum ka ni ka por bagian mat di ka jing pentengan da ka bor ka jong men sim ba kho jong me trai ba nga duai ruah ka ne ka por ya kan di ka jing shakri ka jongi ling ba ka jing ruai bat ling ba ka ktien ka bangin si asngo ka ne ka por ngada duai ken ko trai ka jing pen slek ka jong me do men sim ba kho jong me ba ka ek baroh ka bangin ni asngo ka ne ka por kan yo pan long ka jingkyrkhu banang ra engi banang ira pat Kristyan bor engi bangin la ban san ha ka Jingaiei ka jong me bangin duai ruah ka ne ka por ken ko trai ye ka jingkyrkhu ka jong me yo pai lang u jong me ba dia baroh ka bi asngo ia kan ka khubor jong ka ktien ka jong me ka bangin si ban kren ha kan ka khlimat ka ba manta ngi ai shme ka Buam bar ka jingero bangi ai ngo ba mi asngo ka jing duai ne bakini baroh ngi pan ka jinget ha ka kertang ka bran bor tam ka jong Jisu Kris nong penem amen te ha kan ka por nga Sngewbha ban khot ya i barban dia rimais im bain ai ha pedang jungi ya ka jing ruai ka bakar pang ka jong i barban dia rimais im against the wall and your mountain seems so tall and you realize life's not always fair. You can run away and hide, let the old man decide, or you can change your circumstances with a prayer. When everything falls apart, praise His name. When you have a broken heart, just raise your hands and say,
Lord, you're all I need. You're everything to me, and He'll take the pain away. And when it seems you're all alone, praise His name. When you feel you can't go on, just raise your hands and say, greater is He that is within me. You can praise the hurt away. If you'll just praise His name. Ooh. You can overcome by the blood of the Lamb and by the word of your testimony. You'll see the darkness go as your faith begins to grow. You're not alone, so how can you be lonely when everything falls apart? Praise His name. When you have a broken heart, just raise your hands and say, Lord, you're all I need. You're everything to me, and He'll take the pain away. And when it seems you're all alone, praise His name. When you feel you can't go on, just raise your hands and say, greater is He that is within me. You can praise the hurt away. Greater is He that is within me. You can praise the hurt away. If you'll just praise His name. Hagani kapor ngas ngoban ai ka jingkyrkhu blei ka bakarpang na kabantai miss barbandia remais im ibli ban ai hangi iya ka tu ka jingruai ka bas ngotenat bangangit skhem glalong ka jingkyrkhu na kabantai jong pilang baroh kum ki par ngeit bat ki par lok kristan ki bli ban sngo ban snap ka tu ka jingruai te hagani kapor ngin yo sngo no iga ktien ka jong blei ka benta jong ka ktien ka jong blei ka bangani ban pulih hagani kapor kalong na ka kitab Exodus ka lenong ka bakhatsan kad khat nadu ka baar puar hadu ka baar penyo ki kentien ki ba ongkum ne kumtao Moses ule alami ki Israel na ka durya basaw ki le ru shakari khlaw jong ka shur te ki le ya lai skill enti hakta kari khlaw bat kim shim la sham te menba ke le ya poi sham mara kim la bandi ya ki jong ka mara naba ki lakthang namar kata lakhot kerteng ka mara ya ka utau pat ba te ula khnyum yo Moses kidaya ong ngin sadi ayu te ula duai hau try te utrai ula pen i yo ding yo ya uba haba ula bret ha kita ki ken ki labang hangta ula bu ya ka hukum bat ka rukom ya ki bat hangta ula tenju ya ki bat ula ong lada men ngap biang ru ya ka ktien ka jong utrai u blei jong me bat lada men le ru ya kata ka badai hakmat jong u
Bat men sya skoru ya ki hukum jong u da ka barakhe ya ki nyam ki rukom jong u baroh. Ngan om dabu hame kawairu ken na kita ki jingpang ya ki bang ngalawan lam halor ki Egypt. Naba manga ngalong utrai uba pen yame. Te kele poi pat sya elim ha ka baladon kat arteli ki umpo leu bat nyau phau teli ki deng tlai bat kile syong darah hangta harut kita ki Ublei ni opan kerkhu ha kan kapor ye kan ki kentin ki bangali opan pule ha pedang jong pi ha kan kapor kapang pedang jong kan ka jing ekren ka jungi kalong ka Jingaiei kaba Pynkhiah ka Jingaiei kaba Pynkhiah ngela pule na kan ka tien ka jong ublei nagan ka lenong ka bakhatsan bat na ka khot ka baar puar hadu ka bar nyo jong ka kitab Exodus. Bat hang ne ngyo ya kane ka record ka balabu na ka banta jongi. Bangin yo ka jing hikai ling baga ktien ka jong ublei. Bat kane ka de ka jing ja ka basisha ka bala ja ka history jong ki khun Israel. Ki bala mat ya ka kamba ka jong ublei. Hadin ka jing perlat ka bakraw ya kane ka jat ben real. Nagakti ka jong paro ha Egypt. Baki lamat ya kane ka jing pelat ka bakraw ka mangitip ya ka kum kata ka Exodus. Baki layat ling baru ya ka duriau ka basaw ha ka ba ublei ula le ya ka kamba. Da ka ba ula penkat arliang no ya ka duriau ka basaw. Knang bagi khun Israel kin yo ban yat na kata ka duriau. Klam kanu ka jing Baki layo ban yat ling ba syashiliang jong ka duriau ka basaw. Bat kalayo mahadru ia kata ka jing penlat ka bakraw. Henry ka ktien ka jong ublei ka ong. Bahadian laisngi. Bakila yahat ling ba na ka duriaw ka basaw. Bakila let siya kari klaw jong ka syur. Bakila yahat laisngi lenti ha kata kari klaw. Bat kim shem la shem Manoban poy perkat. Bakan syempor tang laisngi. Yaki kun Israel. Hadin bakila mat ia kata ka kamba ka bakraw. Bakin dia kenduk pat. Ia kan dia kawai ke jing lani ke jing tenjuk ha ka jing ka jongki. Lese ha ka jing lenti ke jing ikum ke bangai rukum jo. Ngi perkat ba onda ngi lalong Kristan. Lani onda ngi lapdiang yo tra Jisu kumunong pen jongi. Ngin yashem lani ya kendu syo ya kanu ka jing lani ya kinu ke jingpang ke jing shitom ke jing jenjar ha ka jing ka jongi namar bangila pediang yau Jisu bat bangila IT yala ka jong ka jing hau hendre ngaku apan ong ya kan dikawai prab ngai ba ka kten ka jong ublei kai thu yangi baki don ke jing ja ki ba mangi ngin haban pen kre ha ka jat lenti ka jongi kum ki bangai kawai ka jing shisha kalong baki jing kinwan ha ka jing ka jongi Haka jai lenti ka jungi, haka ni ka perthai, kum kita ki pilgrim ki bakan jaman sem. Naga benta jungi kun Israel kalong lai sngi, bakin yai lingba jong kata kariklaw. But let's say naga benta jungi, kalak banlong lai sngi, lani lai benai, lani lai snem. Nginam lak bani tu lupa, ya ka ke ban saja haka jing ka jungi. Tangkan ni ka wei, ka jing shisha ka bakraw kalong, baki jing ki dai shi benta, na ka jai lenti jong ki banget, haka ni ka jing ka bangi Bat ka wei pat ka jing shisha kalong, ba ublei upa ye ki jing haka jing ka jungi, kanang ban yet, bat ban tenju, bat ban peit kumno kalong, ka dok not ka jongi. Te para bangai ba ngaku apan ong hakan ni kapor. Tungin long ki bapan kre. Nagabanta ki jing ki bangin syam haga jing kum ki Kristan. Uji su ulak Quran yigini ki kentien uong. Haga perthai pinai kendo igi jing ndai tolong slur mapi namar ngala job no ya ka perthai. Te hadin bagi kun Israel kela kendo ia kata ka jing haga ta kari klau haga ba kem syam la syam haga por ka bagela sliang ba. Ngis ngau thu bah ka riklaw ngi don kam ya ka bangin di. Bat nginum la ban kalam ka haba ngi don ni ka jing sliang bandi ya ka. Te henry ka Bible ka ktien ka jong blei ka ong ba onda ke la poi sya po mara kem sim la syu bandi ya ki ki jongka naba ki la long ki bakthang. Dei namar ba ki jongka mara ki long ki balong bi.
Lani ki balak ban pen mansau. Henry kimlong ki babang bandi namar ba kalong ka baktang. Tena kata kadau ki kuan Israel kila sausi. Bar kila ot, bar kila knyum, ong gaktin ka jong ublay. Kata ka jinglong ka jong ikuan Israel. Kam siam laja tang hakata kesngi. Hendai ka laja hadu saupo telikis nam. Haka jihai lenti ka jong ki nadu bagi mi na po Egypt. Hadu ban poi syakari ka bau blei ulak kular ndak banta jong ki. Ban nganget bagi don kat do kat ne telik jong hikai ka bau blei kuap ban hikai ka ne ka jai ban reu. Bar kata ka long bau breu unam tang dau kupu. Hendai da ka ketien baru ka ba mi na ka syuntur ka jong ublei. Bar kumjo ru baka bamla bat ubreu kalong ka bala bat ublei. Bar ka jing tbu ka jong ublei ndak kan ka jai ban reu. Kalong bakin nang ban syania hau. Ha ka jai lenti ka jong ki kum ka jai ban reu ka bala jet ka jong ublei. Hendai ka bas ngosi kalong bakan ka jai ban reu. Kala fail lane kala bakla. Hakata ka jing tmu ka jong ublei. Bar kala pen ngosi ya ublei. Lingba da ka jing bam nget ka jongka. Bar ka wei na ki daw, bar ka wei na ki dak jong ka jing bam nget. Kalong bahaba ki kun Israel ki kendo ya ka jing ha ka jing ka jong ki. Kila ot bar kila knyum. Kata ka pen bah ka jai lenti ka jong ki. Kata ka jinglong ka jing ka bang ka jaman sem. Ka sya te sya khom ha kita ki bor ki jong ka do ki babat ya ka jing ka jong ki. Ki kon Israel kilaj ban ot hau Moses ban ong da ka pat ngendi ha ba ki kendo ya kata ka jing ka ba krau. Toy ha ka jing shisha dan ki ba ong bagi kon Israel kem sim la knyum yo blei ndre kala knyum yo Moses. Ndre ngide ban kan mauru ba Moses udai tang ubreu kum maki. Uru utngan bat usliang hendai sim la od lemne sim la knyum persya yo blei. Para ngai ka ktien ka jong blei ka ong kumne ka jing jar basting ka batang sibet kanang penlong da ka banta jongi ka jing khia ka buram ka ba palat bat ka bam jukut ka siti ka baar ka jong pol sikenong koren kala nong ka basau bat ka khot ka ba khat nyo. Tiha bagi ni kon Israel kali kendo ya kata ka jing ot ka jing knyom ka jong ki namar ba kiamla bandi ya kata ka ka bak thang jong ka mara utau pat ba ong ka ting jong blei ula knyom Moses bar ka ka Moses ulale ula pai show blei ha ka jing duai kawai pa kawai ka jing lenti ka jing kum ki bangai kapan pau ya ka jing tlot ka jing bat ya ka bor ka ba kraw ka jong blei. Ngaku aban khot lang yang ikum ki para benget. Lada ki don ki marah haka jing ka jongi. Ngidon kam ya unong Pynkhiah. Tongin let syau blei haka jing duai. Ki kon Israel ki ot hau Moses. Hendai Moses ura ya kata ka jing syau blei. Ngakhot lang yang ikum ki para benget. Bar kum ki kon ki jong blei bar ki parlok Kristan baroh. Ngidon hakan ka thma jong ka jing Ngidon hakini ki ki bak thang jong ka jing kham tam haki bak kum ki ni ki por kum ka ri bar ka jai ban reu. Tongin pai syau blei haka jing duai. Namar ba ka jing duai ka long usyabi. Ubala ban ple ye ka jing khang jong ka beneng. Ye ka ba blei uni ban the ye ka jingkyrkhu haka jing ka jongi. Habangi pai syau blei haka jing duai. Nganot ban ong yepi baka dan ka lat ban ai ka jing Pynkhiah na ka banta jongi namar baka jing duai ka bangi duai haka kerteng ka jong ucisu kalong ka badan ka bor halor jongka ban nga kwaru ban khot ye phi kum ki khme ki khpa ke ba yo ban snap ye ka ktin ka jong blei haka ka por hikai ye ki khon ka jong phi ba ken long ki ba haka jing duai naman ngi haki sngi ki ba lada ma phi pela hikai ye ki khon ki khti ka jong phi Bakin long ki ba pai show blei ha ki jing duai. Onda haba hakalawai ke jong kapor. Onda haka ba ki kendo ye ki jing Lani ye ki jing le. Lani ye ki thma jo ka jing Kalat ke baning kong ke mama ki ken le kalong. Ken pai show blei ha ka jing duai. Bat bon ki khon ke jong blei. Ki ba haba ke la pai show blei ha ka jing duai. U blei ujubab na ke banta jong ki. Lada mangingim hikai ye ki khon ki khti ke jongi. Ngas ngok si bayo ka perthai kan hikai ye ki. Bahaba maki ki ye kendo ye ki jing joga jing haka jaka ba ken pai show blei. Ken pai pen ban syaka perthai. Haba Moses ula pai bat ula kaang show blei haka jing duai. U blei ula yo sngau ye kata ka jing duai ka jong u. Bat ula pen ha u ya uding. Ngadon ni ka jing yo ka jonga. Habang apule ye kan dikatien ka jong blei.
Bau ta udeng uladan lupa hakata kajaka deki bon pau teliki snem. Barki kon Israel kem shimlayo I yau ta udeng. Hendai habau Moses ula duai. Ublei ula pen I hau yau ta udeng. Bar kum tau Moses ula shim yau ta udeng. Bat ban berat yau ta udeng. Hakita ki bak thang jong kamara. Bat kakten ka jong ublei ka ong balapen tiang pat. Ya kita ki jong kamara. Uai uni udeng. Ngangait bau ni udeng dan kanu ka bor ka bakerpang halor jong u. Ndai uni udeng ubadan hakakti ka jong Moses da ka bor ka jong ublei ulale ya ka kamba ban pentiang pat ya kita ki ki jong kamara. Ban ngangait ru bakani bau ni udeng ya bau Moses ubat hakakti ka jong u. Ude udeng bau ublei ula ai kerpang na ka bentaban long ka jubab. Ya ka jing duai ka jong Moses banwan ra ka jingkyrkhu na ka benta ki khon Israel. Ban nganget skhem ru bana ka benta jongi kum ki khon ka jong ublei haken ki ski ka benta. Ngidon ya ka wai pat ka ding. Ban ngi khot ya ka ding pna ka jong u Jesus Christ. Ka bolong tang maka. Kata ka bor ka balaban ai ya ka jing Pynkhiah na ka benta ka jing thang kiba ka jaman sem ki bangai kendu ha ka jam ka jongi. U Charles Spurgeon uong baki kmi ki kpa baning kong ki jongi kila le pop ha Eden berkata ka pop kelawan ra ya ka jeng thang ha ka prothei ndai u Jesus Christ habawlawan habawla syayap halor ka ding pna ka jeng yap ka jong u Jesus Christ kelapan kelapat ya kata ka jeng thang sya ka jeng thiang jong ka jeng lingba ka snam bat lingba ka ding pna ka jong utra Jesus syo uni udeng ubau Moses ubat hakakti ka jong u thauru ya udeng do ya ubau sem David ubat hakakti ka jong u ngi puli ha ka sam ka ba arpulai ha ka dakhat ka basau ka bau David uda kren slur hadu kata-kata ban ong langa ya ka them ka serngeu ka jeng yap nganom siap ting namar medan rengkat mame bat nga udeng do bat u shandu jong me ki kershan ya nga bat u apostol Petrus Ukraini ki kenten ula bat yaking yangi yaki pop ke chengi halor udeng bahaba ula yap no syaki pop ngenyo syaka hak ubada ka jing jam snam ka jong u ula Pynkhiah yangi ka bangas no tonat habanga pulei ka tien ka jong ublei haka khot ka ba ar phenyau ublei upen pau yelade ba ulong try ba pen ngi pule haka kitab Genesis komno ba ublei upen pau yo Abraham ba ulong tau Jehovah Jireh lani ublei ba pendap ye ka jinon kam ka jong Abraham ublei upen pau Moses ba ulong tau Jehovah Rofe lani ublei uba pen ublei jongi ulong ublei uba pen ublei jongi ulong ublei uba Pynkhiah haki thang ki jong ka mara prangai ba in ngakwa banong ye phia habang ye kendo ye ka ba kom kata kom ki khon Israel ngien amat ye ka kamba lemda kita ki thang jong ka mara kem sim lawan setia haki lemda ngi ki banget ngi mat ye ka jing sngosi ye ka jing khuslai ye ka jing jar ha ka jing ka ngi nginom nang ban phai show blai bat nginom la ru ban mat ye ki kamba ha ka jing ka ngi dei dei ha ba kini ki jing ki bawan dei ha ba kini ki thma ki wan ha ka jing ka ngi dei ha ba ngi mat ye ka thang jong kamara dei hangta ngin mat ru ye ka kamba ka jong blai dei bon ngim sngo tho ye ka ta kapan ken mau ye nga ye ka Naomi kani ka breu ka bareu blei ka balami na po Bethlehem banlet sa jaka jong ki mawap ringkat lembat ka jing barta ka jing kermen ba ka jing ka jong ka kan long ka babyang lut na dong syadong ndai onda haba kala poi ha ka ri jong ki mawap kala ken do iki jing jaki pas ngausi kala do yelo jong kurem kala do no yelo jong ki khon ka jong ka bat kala ongru ya ki breu onda haba kala wan pai pat sakla jong ka ri ka jong ka ong wat nom khot syu yanga ka Naomi ndri khot no yanga ka mara namar ba utrai ublei ubadon bor ulapan thang ya ka jem ka jonga ngalami na ka snong ka breu ka badap ka bashle ndai ngalawan pai pat sal ka jong ka ri ka breu ka bathali bat ka basuda wanom khot syu yanga ka Naomi ndri khot no yanga khot no yanga ka mara ka bamot ngalong ka breu ka badap da ka jing thang Neng ong ipi perangai bahkan Naomi kan jenda lalong ka breu ka bakmen ban nganget ya kata ba onda haba makka kalay ban kdop ya utaw kon lung na ka Ruth ba now bawas
babakan kedop kita ikon haka syadem ka jongka bat ita ikon iba maka kabat ilong inong penek pensa yau sembai yau bau blei ulak kular ko balong Jesu Kris ubau nong pen emba jongi baladangin snotho baki baroh kiba jaha ka jem ka jongi kija da ka jing tep kaba biang kajong utrai ubau blei jengi lemar bau ne ublei ubala thau yengi ne ublei ubala pen yengi ulang ublei ubat tep yengi kampalat bani kaba mangi ngitip yala de bat haga bakot jonga ni kajing kran ka jonga ngakwa ban ong yepi baki don kajing kerku habangi ko ngo ye ka tien ka jong ublei kidon kajing kerku habangi ko ngo ye ka tien ka jong ublei ki kon Israel haden bekela mat ikata ka kamba ka bau blei ula pentiang pat ikata ki jong kamara ublei ula kular loong ba ladapin sumare ka tien ka jonga kita ki jingpang ki bangala sho iki Egypt ginum wan satya haka yung jan ka jong pi kumbakala wan hapo Egypt barkela mi nang ta haka dekot ka ba ar pnyau ngi pule kela poisha elem haka baladon khat ar teli ki po leu ba nyau phau teli ki deng tlai ngala persang ban wat jing tep ka kane ka elem kadai ka jaka kaba haka kenten Hebrew ka jingmot ka jongka kabamot ka jaka jongka bor lani kata ka fortress kadai ka jaka haka bakin yoru ya ka jingja thai ki kon Israel haden bekayat kelayat shani sepo elem kabaga jingai ka jongka kalong tangkum bak nai mer napo mara o nga perkat balada ki kon Israel kentep bakadon ka hapo elem bakidon kita kipukri hang ta hapo elem ken jendala od lani knyum yo Moses ndek kem yo namar bakim yat haka jinget ndek yat haka jing yo ka jongki tega bangas ngutunat kalong ba onda habakila poi hapo elem ublei ula kirkhu shikat dei yaki kelio ban syong darah harut jongka kane ka elem kam dei ka kanan handai ka dei ka jaka ka baki yo ban mat ya kata ka jing penjat hat ka ba shipor ka jongki ngakwa ban ong kumde para ngai be haka jai lenti ka jingi ling baki reklau ki bakenja bat ling baka mara jong ka jim ka jongi u Jesu u khot ingi ban ong ikini ki kenten ba uno basliang ai undi nanga namar ngalong upukri jong ka jing ladangi khot kerpat ya Jesu ladangi pai syaka ding pna ka jong Jesu ngin mat ya kata ka jing penjat hat Jesu khot ruban ong wan hanga pi baroh ki bathaj bar bakhia ka jingket naba ngan penjam ye pi ka elem ka dei ka jaka jong ka jing penjat thaj nakam ta ki khon Israel hakata ka por ka ding phna ka jong Jesu Christ bar ka snam ka jong Jesu ka ai ka jing kermen bar ka jing jat thaj nakam ta jong ki nongpap ki bala jot bar ki bala rem Ndai bon sen kom ki kon ka jong blei bat kom ki bangai habang ye kendo iki thang jong ka mara ngi ot bat ngi knyom Nenga kwap yangi hakan ka porba pinya puson rengkat lembat ngasipor. Kaba kumno kamara kabangingi ya kendo. Bat kamara kabangingi ya kendo. Kanom long satya banya nujor. Bat kamara kabau Jesu Christ ulai kendo nagabanta jongi. U Jesu Christ habau lawan syakane ka perthai ban pen ban suspa yangi. Ban yangi kata gajing kababam jukon. Ulamat ya kamara jongga Getsemane. Kat hadobon ong yelo jong kupa lada ka long ka mon ka jome ai bakan ka khuri kan lat no nanga hre om ka mon ka jonga hre ya ka mon ka jome ko pangan le ulamat ya ka mara jong kata ka jing sha le ben halor jong ka ding pna ulas liang komu breo ban ong ngas liang bat tiam syam la ai u bon di ya ka ban penja sliang re la ai pen bani u da kata ka thang ka bala pen jau ha ka shintur ka jong u Bat hang ta hapo deng pna kamara ka bau Jesu ule kendo kalong kata ka jing sngo sha enok ben hau blei bau kpa jong u kat halo bon ong yin ki kenten Eloi lama sabachthani ka bamot ablei jonga balei mela eno yanga ka kamara ka jengi ladang ini nujor bat kamara ka bau Jesu Christ ule sya na ka banta jongi lese kala ban long ka jing pang ka jing stom lese kala ban long ka jing long reu kan thai ka jing long rang li juki ka jing sngodu jing kermen ha ka bang ye kan do ye jing khuslai jong ka jing kala ban long ka jing pat ka jing pra ha ka shongkha ha ka shongman ha ki long yeng ka long sam ki bam don suk ki bam don shu ka jing sup ka jing kemen kala ban long
kapor ka bangi skau marway ngi skau kumba omdan mano mano bas skau tho yangi lane mano mano balak ban ai ka jingi rap jangi kidan ki khon samla kebe kendo ya kata ka jing skau bam dan jingkerman haba phi perkhat ya ka lawai ka jong phe haba phi i baki kam ke jam kem byang sho ka pule ka dang le kam byang sho ka future lane ka lawai ka jingi ka bam idan ni ka jingkerman kala ban long ka jing dok ka jing kerdo ka ba pen ku slai pen jenjar ya ke long yeng ka long sam ha ke ni ki ski ki ba menta kala ban long ru ka jing em ka setan ban ka bor jang ka pom ki yo ban te ya ka jing ka jang ki breu leng ba da ka jing em ka ba lengkar ka jong phe ka pen long yingi bangin mat ka jing thang jong ka jing em ha ka jing em ka jong e nga kwa yingi bangin yo snow ya ka ni ka khobor u Jesus Christ các tiên ka ju blei ka ong ngalong utrai u ba pen em ngalong u Jehovah Rofe khot kerpat yo trai komba u Moses ula khot kerpat ngan ong ye pi utrai u yo snow na ka banta jong phe uta u balaya ling ba ya kamara un ai ba kata ka jing ai ka jong u kan pen khia e phi wanom on wanom khnyom ne nga khot e phi to pin share ye ke dara ka jong phi borabor hasanda jong utaken u balong u pukri jong ka jing em ki khat artali ki umpo leu bar ki nyau photali ki ding tlai ki balak ran ha ka khot ka bar nyau nga persang ban perkhat ban puson ki ei kita ki ba kani ka tien ka ju blai ka thau lese kala ban thau ya ki khat ar jaj ki khon Israel ki ba ka jingmot ka jongga kolong ba habau blei ukerkhu ya kani ka jaj ban rew Israel ka jaj ban rew ka bala jet ka jong o ndai ha banga pule pat ha ka tasaman ka ba thamai ka pen ken mau pat yanga ya kini ki khat ar ngot ki senran ka jong Jisu pada kita ki hinyau phongot ki wai pat ki senran ka jong Jisu ki bau Jisu ula ai haki ya kata ka mandate lane ya kata ka mission baken lek ban ya lap ya ka gospel haki ben reu baroh bangga ngeit skhem baka balang haki ni ki sngi ki menta ngi don ye kata ka mandate haka perthai ka badap de ki men shame ki ba jinjar ki ba dap de ka jing thang jong ka jem ka jong ki ngi don ye ka khubor ka jong utrai ban ye tho ye ki baka don ka jing pen em haka kertheng ka jong Jisu ban haka don ka bor haka dingna ban haka snam ka jong Jisu ban pen lat ye ki breu na ka jing thang ki jong ka mara ndrenga shapteng ba haka ni ki sngi ki ba menta yo bangem don show ya ka khubor jong ka dingna lane ya ka khubor jong ka snam ka jong Jesus Christ u apostol Paul ong ngielap yo Christ bala sanar pna haki jiu te ka jing jen thot ban haki Greek ka jing ibe hendrai hakita ya ki bala khot haki jiu bat ki Greek ngielap yo Christ u balong ka bor ka jong blei bat ka jing start ka jong blei ka shiti ka baningkong ka jong Paul chikenong Corin kala nong ka baar ka dokhat ka baar pulai bat ka baar pusau ngaduayo boleh bawa ni rap ingi kum ke bangai bahaki ma jong ka jing em langi ya ye ka jing kinja jong kari khlau langi ya ki por ki ba ki bangi snow kum ba ka mara kawan ban sen shar ha ka jing em ka jingi ngin pai shaka ding phna ka jing Jesus Christ kum ba ka ong ka tu ka jing rai shaman sem ka ba hreu spa lai phon reu ai ngan pet thanks you Jesus ai ngan pet thanks you Jesus ba pen hon dai tang mau ngai ngo yo blei ha ka ko por na ka banta ka ni ka jing hot jong ka tien ka jong blei haki mara jong ka jing em gen pai show Jisu ubala khot yangi ban ong ba ulong ma u utaw nong Pynkhiah u jongi ka kitab jing pen pau kala nong ka ba ar pu ar bat ka de khot ka ba ar ka ong kom ne don ki sla jong utaw ding ki balong ka jing Pynkhiah ya kari bat ya ka perthai ngi don haka ni kapor haka ba kom ka ri bat ka jai ben riu ngi ling bai ka thang jong kamara bat ngi don kami ka jing Pynkhiah ka jong utrai don ki sla jong uding ki balong ka jing Pynkhiah ya ka ri bat ya ka perthai uble unyo ban kerkhu haka ni kapor leng ba ke ni ke kenten na ka ten ka ba khoj ka jong u ngin yo ban ya duai lang haka ni kapor ba uble unyo ban kerkhu yangi ya ka ni ka khubor ka bangila snap bat sha skor haka ni kapor bar nga ngeit skhem ba ma phi ki be kendo ya ki thang jong kamara haka jem ka jong phi phai shau Jisu haka jing duai wanom ot watnom khnyom kim ki khon Israel nei phai shau Jesus Christ pet shaka ding na
Duai baka senam ka jong Jisu ka dia ban pen khot ya pi. Pin mat ya ka jing pen lai luot ka jong utrai. Ha ka jing em ka jong pi. Ha ki yeng ki sem ka jong pi. Bat kum ju ru kum upai lang jong ka ri bat ka jaman riu. Bat ha ka jong ka por ngen yo ru ban duai. Na ka ban ta ki jing ai ngo ki bangil yo ban lum ha ka ka por. Bagin sa yo ban pen wai no ru. Ya ka ni ka jing syakri ka jong i. U Blei uni ban kerkhu ha ka ka por. Na ka ban ta ka ni ka ten ka jong U Blei ka bangil ban sam. Ha pedang jong pi ka Jingaiei kaba Pynkhiah tong ini duai. Au Blei bau pa jong iu bah beneng. Ngi wan manai ngo eme sa chi sen pat ken ko pa ha kan ka por ka bamanta. Bangela yo ban pule ka ktien ka jome. Ka ba tho ingi ba ka Jingaiei ka Pynkhiah. Nambar ba me melong u Jehovah rope. Ubunang melong unong Pynkhiah. Ubalawan ban Pynkhiah ingi. Ubalawan ban Pynkhiah pat yaki omba. Yaki om ktang jong ka mara. Ki bang ye kan do ha ka jam ka jingi. Ling ba ka jing pang ka jing storm. Ling ba ka jing soksi ka jing huslai. Ling ba ka jing do no. Yaki ba e ki ba thon ka jingi. Ling ba ka jing bam yo kam yo jam. Ling ba ka jing pat ka jing pra. Ha ka ying ki sem ka jingi. Ling ba ka jing e ke mo ye kan do. Ha ka jai linti ka jingi. Shimat kum ka yeng ka sam. Bat kum ka ri ba ka jaban reu. Ki dan ki om thang ki bagi mat ha ka jam ka jingi try. Nenga duai ya rap nge ka ka por. Bangin pet shau Jisu. Ubolong unong penlong unong penjana ye ka jinget ka jingi. Bangin pet sha ka ding pna ka jong Chris. Bat sha ka snam ka bala pen mi ha Calvary. Ka bolong ka dawai ka badan portam. Banai ka jing Pynkhiah yo nong pam. Badangi ki reu ki badan kam ka jing Pynkhiah. Ha ki mat bat ha ki yeng ki sem ki jingi atrai. Nga duai ba ka ten ka jme ka bangali ban bet ha ka por. Kan yo ban try ha ki do no ha ki jing mot ki perkhan. Bar kan yo ban pen kharu ya ka jinget ha ka jam ka jingi try. Bangin long ki reu ki ba em om tang dau pu. Dai de ka ten baroh ken ka ba mi no na ka shentor ka jme. Ki badan kami ka jing Pynkhiah atrai. Nga duai ya ka jing Pynkhiah ka jme. Ki badan kam atrai ban mat sa chi sen pat. Ya ka jing suk ka jing kemen. Nga duai ka bor ka ba pla ka jong man sem ba khoi. Bat Jisu ba e me ubolong us em jong ka jing suk. Men yo ban san shar ken ha ki long yeng ki long sam. Ba ha ki yeng ki sam jong ki parab ngen. Ba ha ki tu baroh ki ba ang nut atrai. Ban syam ban mat ya ka jing suk ha ka jing em ka jong ki try. Nga duai ha ka ka por U Blei. Nda kam tang ini ki jing ango ki bagi man lom si ka kam ka ba kraw ka ba kentang ka jong me atrai. Nga da duai ba me man kerkhu. Men yo ban pen roy ki bang ini ban penan kam ki atrai. Na ka ban ta mandate. Na ka ban ta ban ya lap ya ka gospel. Jong ka jing panem ka bala ban penjak no ki jing tang ki ban ka prothai. Ba ha ki men same ki ba kodor ki ban kam ban mat. Ya ka jing panem ka jong me atrai. Nga duai ro ha ka por. Nam ta ki long yeng ki long sam. Jong ki parab ngat baroh ha ka por. Ba man na kerkhu ya ki ba man play ya ki jing ki jong ka beneng atrai ban pendap ban the shlei ye ka jingkyrkhu ha ka jam ka U Blei ngas ngai ngo memeli sngo bar ban snap ye ka jing duai ha ka ne ka por ka menta bar ha ka ba wai no to da ai ru ba ka jing ai ka ba dap biang ka jong Jesus Christ ba utrai ka jing et ka jong U Blei ba pa na bam ju kon lambar je slok ba thiang ka ba penthen pen shat bor ka jong men sem ba khoi ba ki de lai ha U Blei ki law ring kat lambar ka balang ka jong me ring kat lambar ki banget baroh hoi ki ru khoi ba ki rungai ki ba don hang ne ba ha ka lang sodong satlak jong ka perthai nadu menta bat syuru ki bam ju kut ru amen but amen.